hado ka no ujisu la mansha ya kata ka jing deny ka jaki da kata ka compromised life ka jangki how much is too much let's say Ngi di tangki instruments kembali kerana mana di tangki you. So it's not about us. It's about berfilang mana, about him, about his glory. Lada ngi pensungsi man siap mukoi. Kan longkat kapoi tu kapor ba. Kedai. Ino. Kedai. But kapokot kedai kejinyap. Kedai. Dan tang kawi kanong rem. But om dan menunu pula panseng na lor jong ta kawi kanong rem kabala dep panseng lupa kabalong uji Yesus Kristus. Tika pamut kanong rem hi kadai uji Yesus Kristus. it's a black and white question kan Black and white question. black or white question Black or white. Kamde ka gray area ka bangin syong kan. Manong ba kini tim lelay. Anything that we do, we should do it for the glory of God. ni sutrat bang yo ban hishong myang kom ni ban ya beteng myang ki bang ya sedang mene bang ya samai keren spang ka jing mani keren spang pun ki king le keren but ni sutrat ba ni yo ban pai le singam kham jali shu khndiat ha bai de ba kani ka ka phang mo jong ka jing mani ka jing ero ya le sing lap long mene ka English worship music but mene khndiak nge keren lor ka jing jong Jisu hang tu ka gospel jong Matius ko ma nyo pu pulai hang tu ba ngakan ma meneng puli ikiti jing keren ke jong ikiti brio ki ba uji sum uang ngam itu uang ngam itu epi hindai kini ki brio ki ong ba ha tu ngam shim la le kata ham tu ngam shim la le kata ba kila ai ki egi bubun pa tu nga realize ya ka we nga sham ya kani ka we ka ba ngai i hang tu kolong ba uji su walau itu ki hindai udang penan kam ya ki ngasngo bakadan ka jing day hang ta bat ke ka ba upol ong ha ba ong nampak la stish kino filpi kalau ko ba ningkong na ningkong khat san khat re yo pra khanda itu wong ba compare compare ki le na ka dau you henry tang ba ki lap you Jisu kata kalapan nga rejoice tang le kemen hang ta ka jing sha bang apa khat ya kata abang apa khat ya ta ngasngo kumba Jisu penan kami ki brio ban ya daya ka kerteng ka jung uhi ka buram ka jung uhi kata ri jung so jung re to mle le kata ngin le sing se keren kham ba bat kham nya kata koi bat ka benta re koi bak beli nga mention ka tu kolong ba ya ka tu ka tin ka ba ki keren tu ka jung keren ba ki ong ba le siki keren tu ki kamba le siki kamba kam dei tang kamba ka bangi mudur mangi kamba le siki jing pen kya mo nga kelut pangi asgo bat kumta ter nga so ka kamba ka khrau tam keri kong ya puliam ne Barnabas kalau maki brio ki phashu trai katari kamba ka khrau tam bat hang tu ngi i ka we ni ki we ni ki jing keren ni jong ki brio ki bawana khwan Yesu bo mithu kalau ba hatu ngim shimla yalap ya kerteng ga jeme hatu ngam shimla yalap ya kerteng ga jeme komo ka keren spang biki brio ki yalap bo ki brikin pai kini ki brio pa yaso spang Yesu kin pai shu Yesu but lesing aku ban pli ka ni ka ini kabu yang ni bangin ngini kalan lor ka ni ka benta habang ni keren spang ka ni ka benta piso kum no try about Yesu uang keren spang ba penremi ki le sing lap long ba pi klem le kata pi klem le kata dai wong am itu ipi balai trai itu Jisu yakini ke ai trai ka main reason ka daw ka bakratam ba Jisu itu yakini mun trai balaban pen champagne kata Dengan super sang mo kat kum Jisu tu iba red jonga kan ma kan ni tien jong blay na u Isaya kalau nong ka ba arp kandai Saya kalau nong baar kundai lah dah. Ngai kawai na ki daw bo Jisu hab banong kum ta kalong kum ni te. Ngan shon pen puli kan ni. Kan ma kan ni te bakit ba. Kadon ke jinge pair hab reng ba. Ni dei ki instrument ki jong blay, but ki vessels ki jong blay te. Ngasmo ba instruments te what usatan ru de instrument jong blay. Di Henry umla banlong ka vessel jong play akan mau wi bro jong play urain hat bongke wang kumne kidan bakli uang balai pi hapan toy shi toy balai pi uang pendap do men se makoi akan mau uang ini gue because I am a vessel that leaks kapamut bang ke hang tate ke deki ba dan arja te ba uble upanon kam either ke dei ba use as an instrument and as a vessel le itai jing su tho ibret jonga te ngakan ma gini ke Bible mo Isaya kalau nong ka ba arp kundai ke khat khat lai ka ong kom ni sap ti utrai lo ong namarkat kumba uni upai lang uwan hajan jonga badala ka sintur badala ki remyang sintur ki burom yang
Ndrei ki la penjengai no ya ka dono jongki nanga bar ka jing siap ting jongki yanga kalong ka hukum beriu balahikai yaki te kumbakran badu meneru ka jing siap ting kawan piang teh ni ka jing siap ting kala sulong be tang namar bala indoctrinate yangi itu teh Mampulian tu ki orang bang balahikai ki. Kamu culik tang balahikai. Culik tang balahikai tang baladap. Te ngangit ba bau jisu kren kita ke ngak kuma fi ong fi ki kamba akin jabe namar blay ki kamba hi ngasi ong be ni gawe kam day for entertainment te mlay ben pen sultanat di bre ndreka de nam ta borong gojong blay ti u blay ngangit ha bau yo i kata ka jinge senglang ka congregation ba ka trangi ka jebkia open cha ka jebkia namar u blay ma u yo i te ka donot ka jokiru ti udon kam nga sungai ikane kai bau udon kam ya ka channel pada ba u blay unwan lam ya kata te maga ktin ka jong blay ka keren shai bhai kata ti ke iki ke pekerjaan sim ni kan salah ban kata ya ke pekerja do only and only if beladon ke physical ka medium te hang tu tekemut hang tu ke por kini ki brik sulong tang kum ki instrument te ya ke channel ke jong play ten ke pasusi kalau ladang ikut tang menlong ki instrument ke jong play claim da ki vessel ke jong play te kan wan biasa katakan bau jis no ngam itu pile kini ni ngam itu but kawan biang ru syek jing mani ke jong iru ba teng ladang isu ladang penon kami ngitangkan as an instrument ti ndrei ka bakiu syatei ka di ka bas mautung sudah te nasgo ko Which piwara ka point ka ba so long dan kam ha ban ya keren. Nama lara ka long kumta. Lara ka long kumta nga so ban lesing ila ban kli ni je kli. Hipangi kamba menengi lai keren dia hipangi kamba ni. Ka kamba jo ka jing klamut ka kamba lesi kiwi ban ta kamba. Ka jing kli lesi ka long kumno try anong kumno belai ki kamba kirang ja haka jing syakri jong itu ki brio ki ba la compromise ka jing ka jong ki lamar ngatrai baru ngila notice si ngam de bang ko ban bishari no andre ngi haban karen pat ya ka jing sisa ka bang yi kalong ba ka jing joki kalau compromise ki babon ki bantahan rai ublei udang pelan kam ya ki balai ka ja kata wala ki la compromise mar ngakren kan ye even kum kinong yalam manie lani ki badan bentah ka worship ministry ru balai trai ka ja kata ke trai ka daw takai kawan biang te bakit sa tu ka bangi kren kuma piong hi bang pi man ne kan baka David na kapta ka borom ko jong play te ngan pen kan ma fi na ka city si ke fasas ma kalau nong ka ban kong ka tu bangi puli ka ong kum ni kanile kham sngo thamula ro khandiat kong ba Philippines ma te ka ik baja kalong ba bau pol hang tu kuran wong kidon ki bayalap ru dak ba pene te ka bay pene mut let's say kamu ke jing sarong te pe hang ni kong ni city jong ki Philippines kal nong ka ban kong khot bakat kan ka ba khat nyo te tar mo khat san to pe kong ni don si shaken ki bayalap yo kres wat na ka jing sngo pihun bat ka baya pene dan ru ki bana ka mon sngo ba kini na ka jing it baki da tip balabu yanga banlong ka jing dai ka gospel kita pat ki alap yo kres na ka jing pene om na ka jing sngur na ka jing om na ka jing sngur baki da yamut ban ya penlang shu ya ka jing jenjar hanga haki jing khom jonga ti upol bedu om ne kan le yu kata pada kan le namar bele tang baha ka ba kumnu ru la ha ka jing telap la ne ka jing shisha la ya lap ken yo kris ka bamut ba ha ka ba khadu hi ublai ulong concern ni kini ki lost souls kan pen shisha kata na ka gospel jong Matius lan ba shphor ka pra om no hang tu jisu ong ba WhatsApp ting pi hak tin parang strat ba ong ba ngim de ben chap ting yo taw balan penyap tang ya ka body kemo ka met mde ya ka jing im ka ketien khasi ka translate men sim renganget ka le se pin menjor lang bat nga ba ka bakla niat hang tu ngomong bakla nama yo le se kisim ma ka la ka jong jisu la ka jong jisu tu tenre ka original translation hi ka de bande ka jing im ma ka di ka soul ta ka mo ba jisu ulong kuslai ya ka soul tu ulong concern plat ya ka soul ka jong brio jadi hang ni apa ong ba hadu pol ru su thu ka ta bu ong kidan ki bayalap da ka jing pene dan ki bayalap da ka jing sarong ro ndre le yu ubli wong along concern ni kita ki ba yo snoi ka jing lap te mo yo kris lai lap te ketin jomble ko ang ka jinget ke laban wan tang da ka bayo sngo tang da ka bayo sngo ka ketin ka jomble te ka bamut ba ko menjubab ka jing kli balai kidang jaki kamba ka jaki kamba namar ba ublai hi upunan borom dala dia ladite ngakan ma ki kamba baro ki dewi ban punan borom yo ublai kan
Tengah snow kade ngasnow kum ta baken ngam tip lesi ba Fred na me ban kini ke snow kum do. Ngasum ta beli bakidang ja namar ba. At the end of the day he udi mo alpha omega the great I am mo kum ang tin jumble. Tika pamut ba. Kadai bet nakamta jong uhi. Timur filek sarong ne fi yalap sarong ne fi yalap nuru uble nong ni. Nah ta ke sawan biang nga tengah mitu fi. Melei pila long instrument jong hal abiang. Te ngasnow kum ta ngam tip pi snow kum do. Te nga khendiat nga menjor kata te kakalong ko palong interrelated ma ba kyong ba bengi akran chipangane ba daru meneng la yong hi ba beli kali kalong ba beli ki miracles kirang ja ki kirang ja namar ba ko he de kadai ngi de tangki instruments de kumpulai kran mane ide tangki you, so it's not about us kan, it's about kumpulong mane about him, about his glory and about the people ki batrang shaik ya kan. Dia kata we have no say in this. Ngi ditang ki do bersawu beli usna ma bopun kam. Lara poi kum ta dei. It begs this question ke isi ka dawai kan ke jengkeli. Lara kalong kum ta kamut hado ka no ujisu la pansha. Ya kata ka jeng deny ka jeki da kata ka compromised life ka jengki. Hado ka no try ujisu but mensiam jong play. Ubadan hapa ubangit. Kat haru kat no try ulapan sya. How much is enough? How much is too much? Let's say. Kadai. Nampak ngaso kata ka jengkeli kadan kaman keli. Kami kata ka jengkeli. Kadai. How much is too much? But chua let's say Sean poi setaru namar ba ngaget mo kajingai ka jong blay ka kumangya kiran mene wala da kapop ka kraw kan ron ka jingai ka kam kraw susyo. Ti ngatrai soban jubab setaru la kelese ka dei ho ingi ban keli kan ko weru. Hakapor bangi le pop te. Namar nga ma pi komong kan ka do te kan tan be ting jomble kan tan be. Ting ting ho ngilade ki bro ki bla suspa do blay la pedang yo jisu. Ina haban yet ban lem no ban work out ya ka salvation ka jongi ma komong ka tin jomble. Ti kom sekran no jayu yu men sim ko ule yu men sim ko kapor bangi le pop te. Dan bakli yang ngasih sen ro hato men sim ko u no yang ine. U pet no nangin hakapor bangi le pop wal hadin bangi la de pedang yo jisu te. U pet no ne usong bat ngine ule kom no. Ngatrai kata hap long careful ba. Dengia cerita nomor ba ngatrai ngihaban kan mai ka ni ya ka testament barem testament mai. Testament barem ko bi pen kan mai Fred man ya. Testament mat mai ka her. Testament barem ka di testament ka jing tri jong men sim khoi ka her ba. Mon men sim khoi 41 man shong padan kampat dei ka ya ka jong ti da phi ngi police phang ka jing tri jong men sim khoi ha ka testament barem ka di bu wan man pen ko bor ulit nyo. Wan man pen ko bor ulit nyo. Dei ka testament mai hadin jong ka sngi jong ka Pentecost men sim khoi wan man shong. Kadang kajaka nakadaw ka ibu le Jisu halor kining fana nam ta jongi. Kadang kajaka nam tau Jisu dan kajaka nam tau mensim kuit. Te anyway nga syuka ban nga syuka pensay kata kan. Kadai ha. Ti takin long bomba long hakapor long ijing sutu ibarat kat kum kaktin ke jomblay gospel yones kal nong bakan riu ong ba. Udah mensim u bapen kendo e ka hok kapop bagajik bisar. Ka bamut ba ngala ban ong e kani ka we mdei ban ai ka license la ni mo. Mga kan mau kini gue baka jingai ke jong play kamde ka license yang iban laptop. Kamde ka license yang iban laptop. Dan rai ke ka ba lesi ka jingya lenti jingi bakla ngi ham yor. Ngangit ha ka tu kapor ka ba fi ka don be ka conviction la ne bo munsim ku wan ban kran ha kapor ba shwa pin le ki ba pel sosi utra. Shwa pin le ki ba pel sosi utra ka mo ba munsim ku wan ban kran but ha ka tu kapor ngangit ba tang ka we ngasung thu i sing so baret ba munsim ku hi unum la ban dan benta bat kapop ka jongi. Hakapor bangi laptop kan. Te Henry pedeng ngampat lap na ka Bible banong ba marsin laptop sim ko umi no u ie no snon yangi. Namar bala da kalong kumta nginom la syuban kala pamod. Namar ka tin jomblay ka kren ba gospel yones lenom khanreu. Ko ba de sim bu pakendo e ka hok ya ka pop ba ka jing bisa. Tinganget ba lada haban juba ta ka jing keli jayu lada ngi laptop ha ka tu kapor. Te ngangit sim ko no yang udan tambah la ban yang longam ya kani klem tho sai ketin jomble tengam la on batai start na mario ka poi ban sa bakla den rei hajing sutu ibaret junga kalong ba ya kata ngam tip ndre ublei utep ya kata kawe ndre tang kani kawe ngasu scam ba kalong ba sim ko jomble la ban dan benta
Berkapap nama udi bakut je. Yang rea pering jong kata hadian bagi ale rukai ke baca kalau bau mensim ku wan man berkenduk. Ti kesawan yang kecil Jofi berikan how much that is too much kan. Kapamat ba haduk kat nu pada bangin le bau mensim ku wang lab yang kat tu. Kapamat ba ula mi senalani ula i senante kadang kata ketin joblai tingin saya keren kata le si badu pi doni. Nakalian jangan ko aban ikut ya kai jengkli bong handuk kat no. Handuk kat no. Ti nangapit nga keting ko jong play akat testament gabarem mo kajingjia jong uparo hakapor bo u Moses ulait ban ong uparo pelat no ki khon Israel uparo pen ubleu upha ki jing sneng ro pen haduk kedok not jong ong kelamau kan dalak kelama hang ta kawan haduk ka jingyap te kawan bantu kan haduk ka jingyap kawan bantu ngatinga ngasotho ba nakaktin jong play kalong ba mangi te ladingi pene nakalian jong ngam te haduk kan no tama kadi be ka jingya kadi nga da jing sotho jong kalong simat te bo trai haduk kan no ngi pene ladi ngatip scam ba ngitip bro ba kadang ke limit nang ta tamba kalong ngatrai kalong individual ma ka hadu kat no ke limit te ke bangi ngi pen ka donot ke jongi kan hadu mendalak kelamau ke hadu angel jong jiap mau non ban to no ingi kadai dia nak Timot ka ang banong bakadan ka consequences kan. Merkadan ka piong dan kalimat dengila ale sele mo kasadan hi ka kanong yang ni. oi Timot banong tanem. ngang susno cuin kendiat mo nomor play kasko ba banong kadon kalimat kat kung tin jule kadon tamba banging ya katangim tip nomor ladangi persang ban batai kata kalimat ru kalong tik ko mangi limit no ayu play ru padai ka grace ka jong play tinginum yalam bakla long kanum sutu bakla kin kibreu baka grace jong play ka ngimla ban limit mangi te yu play hado kanu martin jong play ru khamtho syai kata ti pidan long kata kalong ka jingbo kali kan. Mot ladangi le sile ka habdon ganong. Ka habdon ganong kan long namar ba manong ba mensim khoi kami kramana bon phat no mi no kata ngam thalai kalom ta namar ba kumba ka ktin jong play penis this no koran ru mo pin pe ha ka nong ka ban re ko ka khat a ter hatuka subtitle ka tuka yu ka ong to ka ong pendan buram ya ublei ha ka mat jong pi pin pe ha ka tuka ba ka khat kandai ka ong hatu pi tip ya kata ka mat pi bakalong ka ying shong mensim khoi uba hapo jong pi ya uba pi la yo na ublei ba pemlong laki jong hi ma ting so thu ba uni uba dan hapo jong hi bal ai ublei mensim khoi upen kan mau pen kan du ngi te tamang ka so thu ngi bangi ka habdan ka effort ngi ru bangi habile perca namang ni ka keren te ne ki baro ki bolong ki bedai yangan re ki baro ki mlong ki bamentoi ki baro ki long ki bedai yangan re ngan sya ba pelong bra yang hapo ka ru astu ngi ha ka jinglong do ngin poi ban le ngi ha im bakala ne tamang so thu bu mensim bu khoi bu konflik bengi open kan mau ni open kan do bengi tang ba ban ong ba hadu kanu ko mangi om nangem tip ya kata ma namar balik si ngidon laki jong sustu tamaman ong kan benta ngimpat lah ban om ba ka bible kap keren saya kata tang kawingi tama ngasuk ong kan kawai ba upen kendo bengi pen konflik tama kadon ke effort nangiru kadai bandan pe ngin pe ya ketin jong blai na ka sitiu jakap kalau basau ko kap banyo kong IT la dia submit yourselves therefore to God. IT ialah di shoblay resist the devil. Ma kita finda pe itu ilain am ka ke bangayu ang suthu ba. Kani te long ublay uniai pen kan mai te lingba ka ktin jong uru umen se khoi ru ukuran ngi te ngir idan kam man IT man submit
nelde Kedai. ban yale persa fi merses devil katu kidi ki kam jom peman melia ini ban ni ngihap don bet ka jing yale ka effort na lang jong hiru te ta kaju ka por ngi pan bor kan ta kaji ka bor jom sim khoi tama long ha ka jing long do ngi bakla ngi hap tama ya kata long ngi nam tep tama ngang su thu ha nga ba un convict tama ngamla ben tep haduk kat no kata ma ngam haduk kat no ngamla tep ha jing su jong ngas thu ba kan convict kan ong pen kenduk Kedai. Di ngasuka ban penkut na dekat ni mah. Apa penkut? Long higi tu. Di jingkeli bentan. Nak kali yang jonga. Di of course kuat ban contradict ba ke bakit mai ong sepang mesti mo ko ka New Testament ba ko Old Testament. Di nak New Testament pada ke ga bangai I kalong ba ngimbro ngikan ma ya Ananias bat ka Safira ma ka dante ka limit ki le thok te khma jong blai ki le thok te ka ga bakut ka jingyap beli ka pais jingyap am nga so thu ka ni ka wei kalong ba udon wei bri jong blai wang ba la fi pen sngu si u blai rang don khon banya sat nam ta jongi khma jong kupa dan ngi pensusi yu khon yu jisu rang ran man siam khoi banya sa am ta jangi ban convict ni dan ngi pensusi man siam khoi manu banya le nam ta jangi ke ti lada ngi pensusi man siam khoi kan long ka pai ti ka por ba u ino but ka bakut ka di ka jinyap Kadon na ta gawan sa kata bagi ang bang kadon kan nong te tamalong kata kajing haduk kat no long haduk kan no hi bandro yu lain clear long kani ka ketien jong play umen sim khu unyai pe kanwangi tang bala da upre uyai le pop unyai sa he kajing le pop an benrap itu jingkram fi ong pi menemo sti jacob ong ban yele persya yu sultan kadon ru pade bo pol ong ba mlong menile persya hapet krat kadon ke jingkai bangi hapan pet krat na ke jingku apra juga dok nama kita ru ke jing persya te nama malai nga suthu ikani kan fitang shula entertain ni ke jingku apra juga dok ni fin ngop fin hapet pi smo khlan ga basu khlan ru smo hok sa basu hok ru ndre inte fi kadon arli ke jing persya ke bangi hap ban yele persya yu sultan ba kadon ru ko bangi hapan pet krat Lesi ka jing pet krat kan ke wei ni ki bentaban yele persya kan Ha. Nomor fi. Nomor ban pet kerat pada kalong baik bafi. Pim kuahi bandan hak tu kejakati. Yele persyak long fi fight kem bo setan. Te kata kalong ta te sakawiru kadon sisa ketin juble station room le nomor kong keren saya kata. Kadon kelemet ke boble wong. Labiang kato nganai tino ak jingko abrai kato cuki. Den takra hadu ba ya ke jingko Abraham kalong ke ke belong serius te. Amon fik ban ngatrai katu ka dei ki empat kala ka mun ngatrai. Yes. Ti MN nomor pejmo kani hang ni pejmo kan penpulian nak stis kinong romo kalau nong ke penengkong ko ong ikini kentian mo. Nganget fi kadon kaput nomor ka Genesis kalau nong benre ko balai ro ong. Umen sim jong try unum yele junom bat ubreu. Bat ubreu kamot baro ubreu ti. Te ke baca pej ti kinong rom le nong penengkong mo ko ong ikini kentian. Ngastunat ba. Khot bar sa ko om ni. Naba kumta ubleiru ula eno yaki. Ha kita ki jingkwa jaklia ki donut jongki hi ha ka jingbam khot ya kaban penjak buram ya ki met jongki ha preng parlok hi kamon ai kila kwa prai plate nganget fi hang ni nei ngang shus ngot ko mayong baket lesi kadi ki bam nget ndrei kumno bri un shu I lada convict swala ne karan swaro nganget ublei nganget ha kamtam lele ha ka bang ye karan ka ni New Testament ka belong ka jingai ye kamot bakadon ka ai ka ba ublei ti wang mangan ino Piale entu yele ka pamon senan. Kemot ba nganget kini ko sin lai pada umen sim ko sin lai ublei pada te ban kala ka pamot rangim lasuk. Ngatrai yang tu am ka keren pang conviction mo. Umen sim jong phu jong blei wan ban yang ni barok kalong tahi ka jani ka jongi. Hapor ngi pat syam utrai ngi le ngem ka ruman rei hakapor bo umen kadon ka ministry ka jong men sim ko jong blei hangi ka shohanga ngajit ban le kamnu hatu kapor. Larang ayai beteng ban ong MCM manga sui le por ngalau modu kadi kata. Kalau kamu mensim jong play Ukraine yang laram di mentamen sayap. Kalakut senan. Like the snotan ni bangas tua mensim ngana phabi yang syaktu sngi banga ong hoi try am. Ngan put yang men mentang long serious ban me. Kadi tu sngi ka bangas tu bo ngan jendang ala
ong hak tu ski probably nga ayap ta. I am 100% sure nga ayap. Maka trajectory jo kajing ko jo kala poisata. Kajing ko jo kala ayat chata kajing yap. Te ngasutu kata kata mo. And then coming to ya ka ba ngamong baka de gospel truth kata dari kata rejing sutu jo nga bayi begatun maka crunch pang la iya nos kini ka crunch keren kim skap lalong let's say nuksa ka de yo jona uli chapo ni neve legenda la kila ong yo ble ha to po de ka jing pa jong jona ula penyap sisa ndai ble jong yo long bisne kan dai ka jing snake jong ya up but I ngo ble hoi han neve ki kala ka mut ba ukle klam le kata bangait ngamut oya kan dia kan ba even ya yo Ananias baka Sapphira hang tu ka de ngaso ba ka action ka jong nga ka jong ki bene betang malong ma mun sim yo bu jong bli udah po jong ki ka action ka jong nga ka pelong ngim te ble le se ki yo harata ki kelan le se ki yo stroke ki kelan ki apsnan ngim te ndri le se kadang kata ka pressure ka ba ngim lam matai na ka action ka jong ki hi bo ble ong kala pai no rengi saya dari kadang kata kajeng tray ka ba mlaban tip show ki kelan ki yapsnan dari ban ong ba mau beli ka katin beli ka ong ba beli umde uba long evil does not come from God ka kerasai kata so I do not believe ngamait ba ubli un pa kajeng yap ta especially in the age of grace kan hak ka ya jong ka jeng ai hari kiri action ka jeng bengi biai betang long MCM kum pyong pi mena lor ong MCM human sim ku kum ki bangai le kham tam ka no hingin ngim la ban it's impossible so kadang ka pyong pi ta kadang ka limit ba human sim ku jong blai umla shu ula ran ni no let's sing la ban anu ka let's say kum yang mo han ni manta borong ira ka worship ministry borong na prej ira ka worship ministry ladang ye beteng man ong MCM lari mensim lesin nuksa maneng ya keren pang balong ngi keren katuka we ka jeng keren ka jeng ngi ong ba ai kan ki jeng use ki emotions ban manipulate ki emotions ki prio lesin ye beteng si ban beteng ya kata lesin ngalong guilty ya kata ngai beteng si ban beteng ya kata bom heban ba kita ni balang liang dah dalam persuasif tu kahit bahagia. Yes, exactly. Let's say ka emotional attachment ya kata tu. Is the one ba fret best pa. One mat biang tu one market tu. Tu kan ingat syok ingat tamu. Nggak syok ingat tamu. Kenuksa. Nggak syok nuksa kan ingat tamu. Let's say kadai ni kamdeng ngam tu ya kata. Tambah kayak mau nongkrong kan ni kan. Kayak mau nongkrong kan ni. Let's say ngi ublay umensim jo boleh kan hang iong what benar kamu tu. What use that method? Kamdeng nanga. Hang iong am lele. And then we get numb. Ngilong lam ya kata kajeng kereng jo mensim. Kajeng pasal jo mensim ko jo boleh. Pipi last time pikir mau mensim ko jo boleh. Kan vek ni keren habang ngile pop. Hal dengi saya ke iban ja. Ngimel so sure sendan yo mensim ko jo boleh. Ngilalong nam tem de bang boleh keren syo. Henry kala bengi asngo. But ngai beteng anda kata kajeng bam sutu kajeng ngai le shele ke boleh sultan. Na tara to bukut gospel jong Matius kalong manyo ka arfla kong kibri ki bam le ka mon ka jong le ka badai ndai kham le ka mon ka jong Kadai. tara ong ngami thu pi isi pi kle nyanga Kada mo da keren ya tin jublay ken bong ba mau uji suru haka au Matias kalan nong ba nyo ong ba dan tangar lagi nong rem utau ba yo ong dan arjati ki breu utau ba yo sngo pat ubale ya kitin ki jonga kan ken yu breu bastat utau ba yo sngo bamle kan ken yu breu ba bet ti kitab sam ko breu ba be wong nom dan belai te kamu lalong tek kum ba kajing bam snap jongi ka kitin ki jomle kalong tek kum ngi im kum bam dan belai te kamu fiong fing lalong nam yo sngo so te na iru na keren ru laka kamu ngimla so iten kamu beru which makes me think ya Ananias wat Sapphira tu was it the first time kile kamta kam tho kam mention man kam tho sai what if kila long nam Kalak pelong kata. ta kabamot haka bakot hi kapoy biang sa kabangin ong tingi pen susi nengi pen sungo bahayo man si makot te let's say mo kajing kli bakadoro sya bangin mo inya pen kot ya kaniro lalong no komentar ka ba kajing kli babaro hi ngatrai wat ki bapet ro ki kwa ban yo sngo dan basit kali mo bakit bong
long ban sam jora perthei ru Ima percaya apa juara percaya dia. lo ki ching ruai ki bam dei Bapenan orang ki bapenan borom play basa ko ngan ni tu ifi namar sap kalau namar play kai beja dan bakali mo kai ke jing ya per apeng ke jing long secret ba ke jing long secular ngang adon ijus tu bare jonga hi kat kum ke jingem kristan jungi hi judan kum kata kawat secular te hak vocabulary jong kristan hi judan kawat secular kadon be tang ka ba kentang lani ka bam kentang be te ka dei be te lada ngatrai le si bon ki ban disagree ban ngaru re itai di jing so tho ibarat jonga kat kum ka ting ka jong blai ki ong ba ki jing ruai kum ni kum time le regan itu ifi ka dei be kadon be tang haki ar ban ta te uji su ong ta te ong be don be tang ar liang te ka jonga bat ka bam jonga ka bam dei ka jonga te tengah nget ka syong be hang ta lada ka dei ngadang ya keren mau bagi proru lada dei sa ka tribal anthem ne ka national anthem ne kanu ru either ka dei be ka punan borom yu play ne ka bam punan borom yu play mla ban na pedeng mla ban ong ba oh kini gide ki bokom tam ngating ngala ban kidon ki brio ki ba le si ki ban disagree kata ibar yang ngam sko e rupitan la ka jong jisu tho ngam borom me kata ru te henry karkum ki ting jomne hi ka bible ko stish ki nong koren nong ka baning kong ki koren nong balai khat khat we ka omno dan tang ko wi ka nong rem but om dan menuno bala ban seng na lor jong ta ko wi ka nong rem ka bala dep ban seng lupa ka balong uji Kristus tika bamot ka nong rem hi ka de uji Kristus tengah ngasko ba tagay bandai keren ni It's a black and white question kan. Black and white question. Black or white question. Black or white. Kamde ka gray area ka bangin syong kan. Manong ba oh kini tim lelay. On ha. Pick your side. Oh, pick your side ba kede bim tade. Kada kita. Te ngaru ko ban ong hakabay de wini benta. Hatray kani through experience. But kidan kiwe ru kiban let's say bapak kinamla ban ya menjor laman ngal and ban agree. Nga kumo ong man nga sutanat pa to kaching ong jong kwat kives ba. Music is the only element that's here on earth that was not made here. It was made in heaven. Paningit ba kani ka music kani ka bau blehi lai ingi. The music nga ngo nga nadu bang lamat itry nga stopi kadi bet music is for God to God through God. Kede. Jong oblay sa oblay but tang so oblay be hi. Te nga so thu but ngin haban kumung ong haban chit bet tang kawai te. Tangko. Ngimla ban yeng kawai sto kawai hang ne. Smut ni rai ka jing rai gospel ka jing rai jong oblay ka pun krai oblay ben berom oblay ngi rai be to. Ladang idan sa pertai ngi rai jira sekular ngi rai be sekular. Te ka Bible ka pun kan mai to kong tuat long pi ki para bakit lingkoran bagi bamnget namar ka hok kadan pen puli yang tu ter kasti ba arsi no koran kan reu khat sau ter kapen i ba kanum dan jinga dai de ka jong blai ba jong belel udeu lalong na kam kawai katam jong u bomman tingi suthu ba kanum dan jinga dai lang te kanum dan jinga dai lang either we choose God, we choose to sing for God, and either we choose to sing ngem te kata. Let's say for example ngin rai ka jing rai idriru mut kan hap hai buram Kede. yu blai mo ngin rai sa phang imeiru ngin hap hai ve Buram yu ka blai. buram so blai be bu ai me ya kanu ru mut nge hap hai penon buram yu blai nga so ha ka jing so thu jonga ka long be ba la ding jit ban rai ya kanu rai ban sap kanu rai ma so be ba ngidi ban jit betang ka we idar jit ya ka bangi jirwa ki bapen subhai blai lani ki jirwa ki ba let's say ki bamdan ki kan eswang blai te hanga menta so thu ba na do bang ma try ngam jur kham sap su da kham roi su sekla long loss ken kito ki jirwa sekla tamanga sngo thu ba habanga roi lani skap kini ki jirwa katai haga jinga ti jim jonga mal si ti nga so tang kita nga dan banong am tep kini palok ya si fi dan banong mo mi pan Siapa kin siapa bangan ailat dia fi kan mo cikni ketin kendiat alma piora ki points ki balong very valid long very valid kita ki points amar ba ngalai so kini pat naki bupon kinong tem ki badiki kristan mo ki laban orang bagi ki berhak worship ministry ru
maybe not full time, maybe musicians mah kiri musicians ki batama worship team hat church ne kam tar bun apreng jigi bangai kendo ki ong ba kum ki nong tam mla ban lat ban ngap biaki so to say man use secular artists. For example, and I know example kalong ba Shumut Philip Pulie classical music. Piawan skap Beethoven, piawan skap so many other ngam datip bhamong ngai le ngam deu ba Pulie music self taught ngam tip kita. Tamangai asko na ki hapan learn kita. And if you go further, let's say kum ngam tip kini batam guitar let's say more piece skap ngam tip pure inspiration ki skills more, let's say piece skap yo I don't know, Larnell Lewis as a drummer, I don't know, piece up, I'm tip, piece up, you Guthrie Govan, piece up, I don't know, so many musicians out there, Paul Gilbert, and so on and so forth as guitarists, as musicians. If you say, I'm tip, what do you have to say, Shakitu Kiba Omba, Ngmlaban escape, but learn. Let's say shopping Juba Pisia, Ki Bahamlong season, let's say, away. How do you respond to that? Like in your own situation, ngilong honest mom lele ngim dan ni ban judge. Correct. Ngim dan ni ban judge. Ngim ka ban judge ni ndor ni. Em kata kam long ini dia. Nak kalian jangan long frankly speaking, honestly speaking, mencuba orang sedang bentem ya ke kita lead. I'm inspired by Jus Triani. Like if you know. See Jus Triani and you know ki John May and all. Kalau tama ketu kalong sipor yang kan? Yang ketu kalong tang sipor tang khniat like ka Aiman Sim yang tang khniat. Henry nadu bang sedang ban rung syaka worship like contemporary music ka change nomor okay lah bandan solo mo in other gospel genres, but then miki contemporary music kam ki like kum tem kam yahap te bantem kum just ni la ni, you know, bantem maka what a beautiful name, oh you use by me bar and all, like you know, la ni wow pedal like no look la ban yahap badan like kam di banong project tante la di dia por bantem ngomong te yes dalam apa support contemporary music la change, and then kat bang rang ya ngasong tho like ke habang kumngi nong tem la dingilong unique karo kum tem jungi ni way si way like kadon ka beauty te ha music ru like la keren technically kan ngatrai kam sung tho bhai ba afdi yang market ba baro he me ban than te ngasa sedang ban sung tho like ngap ban ding hab like nganom no ngadon kam ban learn tin la ding ngadon kam ban i na la dia ba ngadon kam ban dan teaching long unique tin la jong like namar ba beling apa seta namar ngimani ya unong ai te ya creator ngimani ya ka creation ngimani you create la ngimani you create ngidon ya ka jing ai kerpang te no try te ka perthairu ka bamlong kentang moi kran la ni ki ba ya ka perthai mon chubo ka hab ban pete ori le kom nu te like you know nomor balai ngamong mangalala ni ngampat la I'm still learning kadan kami ba kaperthai kan pete ba kumnu kita ki mani try but then ki kimdei batam bom kentang ne ka skills jong ki bada kalong different level tang hang tur ngilala ban ai gospel ti saki because why ngi don you create ngimbut ti ki creation ngi don you create Would you source kan? The source te I agree with leading ya kata ka jong fi how we take inspiration from artists mo mashwaru nga shamba inspiration na nakini dim theater ye rokom tem progressive, and then after that long suki long habang item worship
that's not the type of music la blend with worship te. So ngisang ngap sekibi ki artist ki ba belong even though secular belong kum Coldplay example, I take inspiration from them long ko ki kitam hagi gitar. But suki ba ngalech ka worship padam long play hi kun ai to ka innovation hafite ban snaya ka rukum tam maba ko ba ang leading ba ngilang unique in the way we play de kan pair bet the kata he is like a creator. He will give us an innovation there ban tam ban kolkit ya ka gift because God is the one who created things so in such a way yang iru play un ai ka gift kan of creating music of innovation. So because long hajirat inti jengaro ngan just like a testimony ngaton ka YouTube channel and then meswa ngala malay jakatong nang bat ka jurai prathai nang tay ngala cover sa jurai long ki bolong very bam pensubha yu blaite kamtam ki jurai Bollywood rong la cover ngabua ra po YouTube channel kato long ila dia I feel so I feel ka kalong ka kamyahap kan bangin ya compromise meningkan sepang compromisation day bangin ya tam lang bakapertai tam lang ublay fitep nem kato kapuaram kaditang kapuar ka ba long I want to gain attention from people to get followers long ban your subscribers ndai kadi ka kijing sarang hite ba haladi bang akwa it's not to glorify God even though long play ula ai nga ta give bangan tam ban ai ka ban job man siem nimba ka music. What happened is that long after that kato ka por kadi ka lockdown hi ba bagi break kim nei kidan bet dia kiong ki break kato ka por ki sngap long ki yo por mo dia to ka por lu mangaru like just testimony long kwa ban draw attention ta ba cover kini ki secular song si belong very popular kum Justin Bieber karwaj bet napang kum kita kijaj long dia masuk tu ala dia ba kan to ka fesam kalong thali ba ka jingam to masuk tu ba kitan mo long ki pulak basi itam nang gospel class nang yang kuman biang lis nang bhenga mi ban mi cover kum kato ka jingrai long kamlong rama long wong mujule kumar ya ka jing bese jong play bulai me kan ma ben shot ka tu la le street pitching la le tiki ki baro long umde ban yuta umde ban ite long compromise ne ban le ka ya ka jing bese long ba dilute ya ka ba ka long pure ka bubli ai pp dilute no kita so kata kapor kan bau play kalong ka just short testimony mo masan klad ipa jonga long internship ipa jonga la asna menta kawan ka jing convection no play te ba long mta mo long to kapor nga long thali nga long susi han to kapor nga phai ba show play nga jan biang show play nang tu nga su thu ba nga de ban kala bombon ngan repent no tena to kapor ring la sang delete no bar hoi ki video ba long balong ba ho den ki ang ba example den ki jing tam ke bam balong exactly balong persya yo play mo ya kaman subha jong play itu bar hoi nga delete lot la nastang ti balong instrumental ki balong long ki bam band play example ki balong long ta instrumental melody long ba ang fi Beethoven type untuk kijat so gitu ngasih tam mo long ngasih shim inspiration lagi long man bagato long innovation bau play la ai long hagi break in the past so from that long ashim source inspiration and then you can long now nala dia part kunta so kata testimony jenga ba long ngasutu ba berkompromis berkapertai mentam long jorai pertai ba jorai gospel ka kalong ka bama hati long kabi shisha long ngamdi ban ya kompromis de aba dengi le kumar long manta long kumno long we cannot serve to master kampa angkrin jongblay mo cannot serve to masters long even hadu mantangan ngai tu hok le fi long ba nang pois ngap mo kijurai belong long circular long but not kamdi ba ben you blay long kata ba long nala dia ru ngahaban klan long hab su tu te long habiat ila dia ngahaban pendret ila dia ba ngadi ban choose kan bang fi it black and white so kadi kata kawai ba long mo long kerpa di pelong dia long mungkin mau jendra yang ngan marwa ngarang dan kita ke weakness ban skap joy petai bom subha you play thing love song sing hab bro nani dan sanang thing kum skap love song ti kata kawai ru kadi kawai ka point so tepat long kata hi long anything that we do we should do it for the glory of God long kata hi ke testimony janga wow amazing thank you for sharing that
and kadang jing syata ba you know kumpiak pintan we cannot serve two masters happen jet tanya we and ngai ngoi play rupa kadang ka conviction hapo ka don OJPN kumi hekran omne piklam sa lai kata pi ko ngo and because of that ublay ukenti pi na kaburam te mong khatin ka so because pi choose pi jet ban ong hoat try ngam tre kani ngatre kani so in that journey so baro ingi lah hapan ya limba kata ba kamde ka ka ba suk ban ong ban shu but tuan ka proses ublay ngits kam nang ai buat pi ban you know man kam shakri kam hashu right bunti benta thank you for share kata-kata sebenarnya Piro. Perlu bukan. Tuan su unit mo sebenarnya lain kay pikiran mo kung may kili bakit mana ngidon iyo pada ong iki bro iki ong ba ladang ngi hablech ki music school ngi hab ngap iki jing roai mo ki classical i berkat. Nganong biar community ni kalong community. Pimot try balai try ki wan kini. Kebeli ki rung kini ki music school. Balik kimi kita ki Jostran ni, balik kimi kita ki Steve Vai, balik kimi kita ki berkat. It's because namar ba kapartaihi lah construct ya society jungi damano. Piap sutu te manu ba persang ban sensar don borte kani ke media. Nganganget ba kibun ki beri ki jong blek ki babet bantem. Ndre kempau namar balai la construct ya ke media jungi, la influence ya ke media jungi deki bocung dum sudah. But dena terkadang balai baki kena jungi ru mentan dah hablet ban melech ke music school. Lah haban sengap di kini, haban cuma inspiration itu. Namar balik kimpau tu kiwe. Ke society jungi, dia kemud kini ki bor jungdum kila influence hadu kata tai ke ya ke media jungi, bab mi tang kini kan. Because ketika agenda jung setan ni pi ban yelek persyai boleh. Ngang siang kini tentang lai teligi ministry ke jungim jung beriau ne wat hau boleh ru. Ke daibet ke media ministry, ke army ministry, bat ka worship ministry te. Tu lu sufau di way nak worship nak way ki musician ke boleh ulat hau. Kemudian ke worship ministry mentam dan angel so. Dia tak kena boleh uji suruh sawan sini pertai banwat ikinong mani ke besisya. Mendai ikinong paktin ke besisya. Mendai ikinong yelek thama ke besisya te. Wanwat ikinong mani. Maka worship ministry ke din. Dia tak kena aku mencekran no. Kejengkli mental ada ban change no actually. Ladang mendai isu ban ong ba nlek kumno yang ngi pada ki badang ki ba lej ban hikai loni ki badon nang school ban hab ban long inspiration. Kejengkli ngatrangi hab change no. Ladai ban sedang nangi te. Ki beri ki jong blai Excel ke namangan itu hau epi ngalong guilty kan ni ngingi nak nglasim kapu plat ke jengai ke jong blai teng praktis ru ngim praktis ba re ngi one time yang atom leu naun saya rap saya jengai ka kitab sam ko ong te play skillfully kabamut ba nangi kin mentangin change kan nama kesakwi ru kolong komni pi julap nem pi notice nem ke ni ke bon no blai ne kam judai te ke bataba in a sense ba kayo attention te na ka pertai Pinam yo attention ra. Ti ko mo imi ban man yo ngatem jurai pertai tutang man yo attention. O boleh hikai berete yang ngi balom ta. Ngingim dei te ban iwat attention. Namar ka attention ka di mangi ban ai so boleh de. Kedai. Dengan benrap long benrap ita kan long ka jingkeli mentanding haban change no ngasut ho ki perlok ki jungi ki bapet ini video ru. Ngasut ho ba mo pi ki ba hikai ki music school ru ngasut ho ba kata. But let's say pi ong ba mo kini ki jingruai kini ki berkhoi ki bangi page menta ki bangi learn what hakim book ki music book berkhoi kin don ki jingruai ki bamdei ki ba ai boro mi blairu ndre ki don kawi kalong ba ki jingla kan tikistan kare kata ki jingmod the very meaning ba ong narrow road kamdei te ba bangi la mach phai suk ka sibaman de hang ta kin ka essence jong ki jinglong kristan ka de hang ta te ba ka kempalate tang nakara bangi kwa lan de tambang bangi stonat kamut ka badai sudah te Tiki pun di sendrang makwale kan thai kamot ka badai bade bun kin dal tamang longin poy kran sta ka kajing kwa ju bre ka bun te taba kamdei bit ka badai kamut ka badai bit te dengan ngan benrap yang sesien kon kum ka kajing benrap ma sesien ngin haban change biang no e kajing kalim dei shu banong ba le kum no bangingin yo ya inspiration kini kadi ba sedang no nangi kin menta kum bayong me ban ni badong start ba piong kajing long unique Are blele ngakan mau tu batau ngam tip mo keteng ngam pan map ru batau tu jingrai hallelujah te hallelujah chorus long ba kadai namar udream ngamong jing pot sneo namar jing pot sneo tengah ngit ke nightmare ndai wong bo udream u yo snow ya kita kisur ki bakan jabeneng te utau tu jingrai ti mentala da utau bre ula ban download na beneng hang ta ken kasawan kalenti ba ada giya kalenti jung blengi download directly na beneng kan he is the creator kumba fi badong astana ma Teng-teng ngi lama ni yakini ki creation se ki jing thau ban yaton nong tha
Te ngan ong biasa sisian gi perlok ki jongi ngi haban change no e ki jingkeli. Mdesyo kum tate bakit. Kalau no ngi sedang no mangi ken nang nis kemat. Sedang ban long unik no mangi, ngin long unik kum no. Pan directly na peneng. Orang keli ke jengkeli bakam mo. Kedai. Because pikiran ni ki kabalong, let me say more bluntly kalong idealistic ba. Nang ikiran pang ke kaban sawan, kabadi ban le. What about the now? Ki music school, ki students ki popular. Kedai. What about now? It's a valid question kata. Kau mencikran no takan kalau no it's a kadai ka battle bete mantaro. Te kau mencikran no ngangan TV ki don ki music school ki bangatip ngai itu ki personally ru ki ba hikai music ru ki kampen bon longan nom no. Ki ka major music sheets ki jong ki ka dei be ki gospel te ki don teng la da ki myo ru ki thau hiru. Tinggal personally ngai itu kita ki bro ki balek kumta. Kemudian daki jingruai, daki ni ki jingruai gospel dan ki jingruai ki penon bro mi blay ki notit ya ki. Kabamot baki shnahi ki sheet music, ki shnahi everything. TV mentalong kelade ke jing stang. Tu ko mafiong in the meantime. Ya kata ka di ke jing kli ka ba shimet ngasngau. Ngasngau ka di ka ba shimet te. Ngamla ban ong yun. Okay, so kadai kata ka piong pi mabiang ban hap sedang haban lei and ni haban ban lei na kaliang sungi. Of course let's say kidang bun ki kli bang ngar odan let's say but bun na prenjing dan but singim la ban handle ban dilut kita ki kli kita makan por bun ban ya ki mo ki details ki ba kum kita te ngam tip yo dan menunggu kawan ad show Fred pi kawan ad show lor ne pi kawan ban show lor kata ngasupan kan ma tang kawai ba kadai be jempan kerpang teh kabede be minta nam dan men ong marngai le jong ru ha hajing sedang jong aru sedang be ka kisah kalau music ti kidan pe kepalok jong aru ki ba skap kalau music ki ba ya be direct so music ti ngas tu wakat do kadai be jempan kerpang le di kan but kawai kombo ong ba dum na ya nung ipek kan ya nong thao na ya ki jing thao na ti la ding ipek chu nong thao udai mo hi ba ai bo ye ngi run ai un ai ngi kata ka ya ka jing ai ka ba ngi la ban le kanang ngi la ban ai ski ve te ka song hangi ke ka ba kom no pat ngi ai mas kom ong managi di vessels ma ubli tunan kami hingi te ka ba kom no pat ke ngi shim namar kadang dan ni perthai de ka perthai ka pan bang be hingi kan tan be tama kadai be kawai ka jing thiet jangi pa ka jing pangkerpang aso de kata Kita ni tu ipi kawai ka ba sam kiev ha teng na perkai ni so komik ru so long arrogant ru dengan kering kata nakam aslam kata ngakan ma kini ki bakha ka jong ki kita kami khana tu por ki ruai kawai ki jing ruai ti try film familia boro menai la mention bi la cover ku ini jing ruai Justin Bieber he right to jirai baby ha oh jing kai kata jing ruai kata so komik mama long bam sudan substance yang nuru kai jing ruai kata an kier yang film just go se kata banai em kata dan sa kia tu di Justin Bieber baru kata oh kalau apa kata jirai ta long I didn't even know Justin Bieber and kumta kaya and haru mentaro kini ki snambel ada bro ki tu inga ki norway ki just go ta John Legend John Legend Diu Legend nama apa ya ngo chong ta mo ti ngai tu kan dim ba ngasu tu li ba ngam ju poi skap sho but danga perkat yang dia mencuang kan nu ngap kan nu immerse li ma hadian dia alep skapan tik Metallica ni tengah sap ki change ka genre ma ngasubang sama ngap Green Day ki tama kita kijat Nirvana all those things maka pil bahaya yang ngatu kopor ngakan ma por ngakala pomod yang dia ngasdang ban kae bahaya ngana marba hatu kopor ka music worship gospel music at least po jeng seng baki right mudur pina ka jing skap Metallica skap Green Day poikan san cakap skap dan muan Bob Fitz ngasuman klip biat like ngamlang show ban skap ai ngoi beli ko coming from that background yel dia ai ngoi beli nam ta Hillsong United
because ki roi ka hamlong more appealing yang especially kum kena samna to kapor. Anyway, why I'm saying that kalong ba nga suthui liban ro ba nga immerse li nga ngam shaka worship ministry nga ngam shaka ni ngam subang shu ban sap ki roi ni tu pi nga kata de testimony jo kata ngam ndi ba nga karan sarong nga kata ngam subang te nga tu ka taste ngam not sure. And one of the most beautiful things about nga about ka worship ministry nga pirupi ni menjor kan ni kalong kumila mingi mention kalong ba ka attention kam draw shangi tadaw ka worship music nga realize kadika I'm not sure if it's the only genre tamakadi way ka genre shisha kaba ni I space iwe all give space to one another la kalong kum tem kum why whatever it is ni I space but we try to make sure ba itai income la ban nga itai income mi kam ha ban nga itai income ka sound ju ikan kam so ni persaman compliment be iwe nga so ba ka worship music tada ko so beautiful and it ka ay ka dur jang gospel hi bo jisu khot ngi bangin ngin uno bodi parlok kuloi ban ay la ka jing em nam to parlok uta du parlok ba shisha kamut kata ka jing kloi ka jong ban ay ba if he outshines me in the team, praise the Lord. If he outshining in the team, praise the Lord. But I know ba kaya kata ka ba mapir pi perkhat kumta bangi perkhat bi kumta bangi kana makan compliment ba why because we're not playing for us. We're all focusing on that pikiran about the creator, about it's not about the creation, it's about the creator. So that is the most beautiful thing about worship music. Ba bangi immerse liang tu bangi ngambil liang tu ngim subang show anything else. Ngam ong ba bakalaban skap iki jat genre even in the Christian industry magadan ki barwai metal gitu. Let's say that's a topic for another day. Di barwai blues, barwai R&B, barwai jai bigi jat ma. Haka worship music hi kami kirim ta contemporary Christian music, Christian contemporary music. Kirim kalong ba ngai sutra apa bak ayat ka dur ba ni compliment iwe kanang ba kaburam kan lit show play. And for me, that is one of the most beautiful things about worship music. Correct. And anyway, nga try kapor kam shashu ingi do pengin ini penting listening dai ingi yo lang ini penting keren nama bun haki ke haki dono ke jungi ma. Andre nga aingu i play pat namar ba nga aingu play pat bang yo penya keren community ki benta ki ba kam jeli pat nga tip ru ba board ki ba pet ya kan ka je keren ke jungi piton ki jungi opinion. But ngim penrem ya pi. But nga dwai ru ba pinum penrem yangi. Pila banu agree bat ngi. Nilai it's okay. Ngaso katari ka beauty of ka hema jong play ba ngila banu mi hap andre ngini tei wi pa ya. Ngini i tei wi ngi penbet ndera bangi criticize le hi comment section. Kasuk bang criticize all thing ta wenta. Uplay ru let's sing ngila ban don ke interaction. Oh yes, why not? Pidan kijing keli let's say. Yes. Lari pidan kijing keliru. Ya. Pidan kijing keliru. Kilong valid yang kita. Shawan perkod ru let's say dan na nakalian jungi yung ikum keren baklaro wat num sngoy ne ngi klemot hiban penmong no andre kasulong ba ini mah kumbang ibakit ngidan lala ka jong ka jing skoto tangkan ni kawe nga shu skoto ba kay ka badan na katin jom play tinganget ba mah ngila hiban ya menjor lang takatahi so. Anyway, kulishbun maro play pelupor. Kulishbun ki media team ki pala tristom bat ngi ka ngi la miet mentang le shong ni ya keren bun ki ke bat kwa ban ai kubli pi maro ki bas ngap ru ti kulishbun bat ngi sai champat ha ko ki por blin kur ku pi bat ngit kem ngit sa yo pat skawi kala ban yo ban keren ban shong kumni le si ki wi pat ki phang ban ngi keren kulishbun